hang ne ka kem kal ibang hingai kine bar angut kinye lai persha biang u teng ap jingkelman bat u pring nang bha ken saya khun biang kine kila de bele asen bat menta ken salong lai sen cha comment pisia pejba u job u ai hakane kasin ka balai hakasen ka ban kong kibaki ya khon u job pring nang bha hakasen ka baal kibaki ya khon u job teng ap bat menta ken job u ai nap dang kine hakash pau tarik panai ba khadwai al hajar al phusao hanong kenri sha than lakel hong than smith ha east kasi hill district ngin saya pej hakate kasngi hakash pau tarik ken job u ai hakate kasngi ru kachingya thong kan sabang hingai namal kine ki masiru bar angut kilong ki ba e bha ban ya tu kublai shibon